Ki pulit ka riboy, harian ka jingyo jingtep ka babanya halor ka jingdan ka way ka kali, kabala suba kid you drugs minta ka sngi kila pilong ka jing up shrip hanong po, balayo bat ya ka way ka kali kabadan yu number ML shpo si not khatar kabadang wan nakithan birni hat, balanya adu Vicky Lingdo arpulai snem nakashnong paham maulen arpome riboy district. Hakajing tala si jong kipulit kilayo ru ban kurup ya udrox heroin bakia kumba arpen saupunyo gram santali ki thirnya inject bampat pindon kam bat nagaliang kipulit kila pendap kajing tokit kum ki kindon jong ke NDPS Act bat hakajing don lang ki nong saki. Shushu ki pulit kila kemru ya Vicky Lingdo bat register case hanongpo police station bat gajing to kit ahlor katay gajing yo kem drugs kalarang ya chakmat banlap shushu ya ki badon kiti. Thank you.